Sngopang jim ganbar jingwai hispa prapau ganbar jingwai hispa prapau Tuhan Yesus baik akidonut jongi ngikwa Shar marway tuan tura angi kijing ai jong me tu ai kajing ai bani sherem yame Jisu jongi shisi me Ini roh ben pendon buram man la kapor ya ke sakramen bukui tam berbolong blei ka buram hau pa baru kun barau men sim bakoi ba kalong mening kong ju menta berbor jinom la jinom amen Ini roh ben pendon buram man la kapor ya ke sakramen bukui tam berbolong blei ka buram hau pa baru kun barau men sim bakoi ba kalong mening kong ju menta berbor jinom la jinom amen Ya ingu yau blai ngisongu yau blai naga benta jingai ei ka bau blai la the sei halor jangi tam bau la don ringkan bat ngi bau ai hingi ya ga jing ko jing kia ngai ngu tam yau blai naga benta ka jing ai ka ba krau ka jing ai ka ba koridor ka jong blai Hagabau lo ai hangi ya la ujong ukuan Utrai jongi u Jesu Christ U Emmanuel Ublay ba im ba don bat ngi Ngidang don ha gani ka ayom ba kuy Ka ayom ba kentang Jong ka Christmas Hagaba Ikan mau ya Kajingwan long beriu jong ublay na kabanta jongi Lakaya u na kabanta jongi Lakaya u ba un im bat ngi ba un song un sa bat ngi Kagtin kalawan long do bat kala song sa bat ngi Bat ngiyo I ya kaburom jongka Iyo I ka jingai ei halor ka jingai ei ka jingai ei ka badapura ha ka ba ublei ulapan pau ha ka jing don jong try jong i Jesus Christ in person
Kanung idap da kajing kemen. Kanung idap da kajing i kaba kraw na kabanta ublay. Ngidei ki e hagaba ublay ula ino yala kajong ka khet baneng. Ban wan ban im ban ngi ban wan ban song ban ngi. Ban pen bit ban pen biang ban pen pura ya kajong im jongi. Men ko para hai kini kajan mit ru ngi kan mau hagani ke sngi ngi kan mau ya kajing IT jong ki khan lung na ka banta u blay kila sha penyap haga jaka jong unong penim kila IT la ka jong ka snam kila IT la ka jong ka jing im kila IT la ka jong ka met yak la ka jong ka do ha kikti jong ki riu boman ha kikti jong ki riu trang snam ha ka ba kini ki khunlung ki balui lui kila pelaj im ya unong pen im jong ka perthai kila pelaj na ka jing ma jong unong pen im jong ka perthai hagaba kisim hagatugupor ba ujisu dang khanlung kilawat yu henrei kim shem la shem din shu yai tegumta bapli kini ki khanlung ki balui lui kilai ti ladi na ka bantau kres Jisu be misungu yami Ublay sibun Jisu be nagabanta kajing ai kajong me kamtam ya kajing ai ka bakraw ka ba mala ai hangi ya ladi nang ba mangingin im melawan syakha kumubriu ba men sengutu ya kajing ki ba mangi ya kendu da ka ba mamehi dalade memat ya kini kajing try Jisu be hagni kajan mit ngi kwa ban don lang bat mi ngi kwa ba men don lang bat ngi khot yami ha ga jing im jongi ngi khot yami ba men wan ban shong ha ga do nu jongi ha ga men sim jongi ha ga jing mut jing perkhan jongi nang baga jing im jungi kan long ka bajai jai in sim sa gawe ka jing ruai Semua pangan sim kan bar jing ruai ars pa lai kan bar jing ruai ars pa lai
Yero yamego Jisu, Yero yamigo Jisu, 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 Blay Shibun go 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 Jisu. Jubab jungi kanlong Nyai kublay yami kutray Nyai kublay yami kutray Melaong ngalong ukpu kajing im Nyai kublay yami kutray Melaong ngalong ukpu bawan hier na beneng Nyai kublay yami kutray Melaong jar ubabam
danga un im ngai kublei yami kutrai mela ong ngalong ka jing mi pan ngai kublei yami kutrai mela ong jar ubangai hanga un im ngi ai kublei yami kutrai mela ong ngalong ka jing shai jong ka parthai ngai kublei yami kutrai mela ong ngalong galenti ka jing shisha bat ka jing im ngai kublei yami kutrai mela ong to wan shanga phi ki ba shi tom bat ki ba khia jing kit ngai kublei yami kutrai mela ong ngalong unong ap lang brot babha ngai kublei yami kutrai mela ong ngalawan ba phin yo ya ga jing im ka ba pura ngai kublei yami kutrai kublei sibun jisu be na gamta kini ga jing terwa ka ba mala terwa hangi ba melawan na ga banta jungi melawan ban pun pura yangi melawan ban pen im yangi melawan ban pen kedang yangi melawan hagadur jong ga jing bam hagadur jong ukpu man lagi sngi me pen kedang yangi melong unong syarai jungi melakular melong ga jing im jungi melakular melong ga jing shai jungi khmar jungi trai jisu be hublei sibun hublei si hajar ngu na gabenta kini ga jing terwa bas bun jong me bamla ay ladi na gabenta jungi Rồi ăn được khót này cái tụ cả đến tí bên anh bong jing im jing i me ai number r nhiều
Yero emegu Jisu, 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 Sungu emegu Jisu, Sungu emegu Jisu, Leishibun go Jisu, Leishibun go Jisu, Hallelujah go Jisu, Hallelujah go Jisu, Hallelujah go Jisu, Hallelujah Hallelujah go Jisu, Hallelujah go Hallelujah go Jisu, Hallelujah go Jisu. Putra Jisu bi hagani ka janmit hagani ko por ba khoi ka por ba kantang ibu akmar jome ya jing don kam jong i iwei pai wei idwai akmar jome nagabanta sibun ki jing don kam jongi Jubab jungi kalong atrai yarap yangi atrai yarap yangi melayathu yangi lengba kamaria Atrai yarap yangi melayathu yangi lengba kamaria mapriang namar kipom Atrai yarap yangi melayathu yangi lengba kamaria Duai na kabanta kinong pom Atrai yarap yangi Melaong hau bapang yap siliang hi yeng bat yai Atrai yarap yangi Melagar khu ya ki bapang balawan ra habi Atrai yarap yangi Melaong hau wei pa wei nangi ale but yangi Atrai yarap yangi Melaong hau bamatla kisai hagapung silo Atrai yarap yangi Melaong hau bamatla uba lasha penkoi pingai hau khu nubreu Atrai yarap yangi Melaong ngalong ka jing shai jong ka perthai Atrai yarap yangi Mela penyos ngau ya ki bakelut bat penkren ya ki bom light kren Atrai yarap yangi Melaong to shashkor jar ubakwa banyo ngau Atrai yarap yangi Melaong suk itu ki bashashkor ya ketin jonga Atrai yarap yangi Melaong hau bapang nyang lengkut tokoi Atrai yarap yangi Melaong ha urang ba sispa na ba pilanget ai kani kan urlong hapi
atrai yarap yangi mela ong ha ka kan thai bapang wat ting ko khun ka jingai kalapan ko iapi atrai yarap yangi mela kit halade ya ka jing jenjar jongi atrai yarap yangi mela ba halor ka terpeng la jong ya ka jing pang jongi atrai yarap yangi abangi shem jenjar atrai yarap yangi abangi ngau swai atrai yarap yangi abangi ang shame atrai yarap yangi Ublay sibun Jisu bai Bamela yarap yangi Bamela pen kot yangi Bamela pen pet yaki khmat jungi Bamela pen klain yaki kejat ki bakerbe jungi Jisu bai kublay sibun Jisu bai kublay sibun Nagabanta Kajing ai ka ba krau ka ba mala ai hangi kham tam ka bor jong ka jing ko jing kya Jarjar la jong ka ban sim shwa bangin yo ya ka jing khu jong ublay da ka jing ngai ngin bread lut ya ka jing don kam jungi hagi ki jan jong trai Ringis kem ba un background un pen koj un pen klain un ai bor un pen sngan yangi pen un pen slur yangi Interwa ini IT ya barok jidon kam jungi lang ba gajing duai ka bau Jisu hi deladi Ulahi kai ngi bandwai Kuk pa jongi Ba habneng Long ka bakul ka kerteng jongi Kan wan ka hima jongi Kan long ka mon jongi Ha ka kandau kumba habneng Mai ngi menta ka jing bam jongi Ka ba hala ka singi Kamab yangi ya keringkang jongi Bangi ru ngi map Yangi balak sliu yangi Wat ya lam yangi Sya ka jing pensyoy and Pray to Pernajingi Nagabasniu. Amen. Nambarjing Rai, Chispa Nyopo Kandai.
Duai Ablay de gane sakramen baplam labu pedeng jungi ya gajing kermau gajing sha si tom jumi tu rap ingi ban buram ya gamet bagasnam jumi knang bin yo barabore ki so jung gajing siuspa me ba imar basenshar junam la junam Amen. ngin priang ya gajing gerku jong ublay Ni rob pendon buram man lagu por Ya sakramen berkuitam berbalong belai. buram haukpa barau khun barau mensim bakoi Balong nekong kumju mentah berapor cinom la cinom. Amen. Sengobhang sim kenembar jingruai kepalai pusang kenembar jingruai lai pusang Aga gerteng ukpa baru khun barau mensim bakoi Amen. kajing ayai jong utrai jong eu Jesu Christ kajing ei jong ublai
และมันสุนลองจงมันซิมบคูดกินดอนเริงกาดบัดพีบารอ Rengkat berpiru. โอหันแมนกูปาราตรงนี้กูบอร์บางอีลองกินน้องปอกขนังบางอีลองกิบลักแคร์บันเละเนียมยากิจิงมายาบคุยงาพลาเฮาเลยบดอนบอร์บารอปราพีกูหันแมนกูปารามาเละกอบชิบุนdagga jing perkhat dagga kin dagga kam dagga jing le dagga jing le palan jonga dagga jing le palan jonga dagga jing le palan bakrau jonga namal kata ngagarpat ki kamaria bakhui kabayai sa kai suti ya ki angel kiru kui maria ki kon men ko para banwai na gabanta jonga how try play jungi Ublay badon bor boroni snei yangi madalama pigi pop jungi uni alam yangi shaga jing imbam jukon Amen. Utrai to isnei Utrai to isnei. O Christo isnei O Christo isnei. Utrai to isnei Utrai to isnei. Tungin ya duai Wai gerpang ha kini gamas na gebentai keli ignesia masar hamtam kajing sungu bayo baptismam tagesngi Mariai kesia Ilisa masar bayo baptismam tagesngi berhaga juga por kadai kesngi kha jongi ba in don berobor peng jong jing ko jing kia idwai runa gebenta ka mensim melaklat no jong I Robert Joseph Dingdo meladap laisnem kajing klat no jong I ma inyo no kloi kita kajing suk beneng bam jukon Go blay me yau ba ki martir ba lui lui kilapan bana bat kilap la om da ka bakren henrei da ka jingyam jongki to ai ngi karpat ba ngi la ban phla ya ka jingai hami om tang da kirmiang sentur jongi henrei da ka jing im jongi ru tau trai jongi u jesu kres khun jongi Uba immer basen syar rengkan batni Haga jing along the way jong umen simbakut Ublay junam la junam Amen. Kajing pule nagishti banangkong uya anis bakut Ko ba ye kane ka long ka khubor bangin layo sngiao now Jesus Christ ban ye pidbana happy ba ublay ulong ka jingshai bat ha u omdon jingdum satya ladangi ong ba ngia silok badu peuse ngia ha ka jingdum ngilam ler Bat ngim im kat kum ka jing shisha Henry lada ngiyai haka jing shai kumba mau ulong haka jing shai ngiya silok lang iwei bat iwei pat Bat kasnam ujisu ukun jong u kapen khud yangi nakapop kasang baro lada ngiong Bangim don pop Ngi syukori yalade Bat ka jing shisha kam don hangi Ladangi pla Yaki pop jongi Ulong ubala bansanya bat ubahok Bat un map yaki pop jongi Bat upen khud yangi Nagi jing bom hok baro Ladangi ong Bangim syemle pop
ngi pen long ya u balam ler bat kaktin jong u kam don hangi ko khun ba i jonga nga tho ya kine ki e happy ba pin om le pop Henry lada uno u le pop Nidon unong ya sai hakmat ukpa u Jesus Christ u bahok bat mau long kajing siu kuna na kabenta kipop jongi bat om dei tang ya kipop jongi Henry ya kipop jonga perthei baro kawairu kaktin jong utrai ngis ngongu yau blei kasam ka jubab jong phi kan long ka jingim jongi kum kasim ka balai na ka servia unong riam sim ka jingim jongi kum kasim ka balai na ka servia unong riam sim lada utrai siam ladon hakaliang jongi men ba ki pai ben riu ki layang persya yangi tekin jin dala nguyim yangi haba lapen kelang ya ki jing bitar jongki ka jubab jongpi ka jingim jongi kum kasim kabalai naga serwia nong riam sim te ki kin jin dala ngoy tli yangi kalatla kanjin dala telep yangi halor kli jongi kinjin dala selat ki sau ka jubab jongpi ka jingim jongi kum kasim kabalai naga serwia nong riam sim da shisha ya ka serwia lapen pra bat ngila her soy ka jinyarap jongi kalong hal kerteng utrai ubala thau ya ka beneng bat ka kendeu ka jubab jongpi ka jingim jongi kum kasim kabalai naga serwia nong riam sim Hallelujah melong utrai kaken hon bariam li jongi martir karwaya royami Utrai undon ringkat bat phi ru Jing pule na gospel bakoi kat kum Mattheus Aburam hami kutrai Enda kiriu star kla leit no hakmi wangel utrai ula pau ho Joseph ha jing post new bat ula ong He join Shim yau kun lung mat ga kmi jong u mat to phet shari Egypt mat to sa hang ta hadu ba ngan da ong ye phi na ba u Herod un sawat yau kun lung ban penyap yau kum ta ula khi join ula shim yau kun lung ba de ga kmi jong u mat shimit ula phet sha Egypt Barwasa hangta hadu kajingyap u Herod. Kani kalalong ban pendep ya gaba utrai ulakren da unong ya thu lupa. Na Egypt nga khot ya u khun jonga. E u Herod haba ulayo iba ulasha shukor ha kiriustan. Uladap da kajing bitar bashir kai mat ulapha ban penyap Yagi khun sen rang
baro ha Bethlehem bat hagishnong kiba markab kitu kibala arsnem karta lani kiba kham hapo katkum kopor ba ulato kit benya na kirustan hakene karukom la pendep ya kabala kren dau Jeremaya no yathu lupa layo ngau ya kasur harama kasur jing yam breu bat ka jing len nyar bakrau karakhel kalayam na kabenta lagi kun kam tre ba en pentengan yaka namar kim don shu ka gospel utrai Kechingaro yami ku Chris Walaong pa mentagisngi kadagisngi kajingkan mau ya kini ki khenlung ki ba loi loi ki balai ti ya la kajing em na ka banta unong pen em jong ka prathai kim don dau ai kam don jing mut ai ba en sim no ya kajing em jong kini khenlung ha ka ba ma ki kim tip ya ka ai Henry kilasya penyap na ka benta ban penhun ya kajing terang ya kajing kwa bor jong ki katu katni apan kan mau yang iru ko ki pa jong blai balik si wat hagane ke juk ke jongi ke bamenta kila don ki khenlung kila don ki baloi loi hagaba kila du ai la ka jong ngajeng em na ka benta ki babun ki kam ki babun ki jing ang non ki baduk ki babun ki jing kwa ki bamangi ngi kwa na ka benta ka buram bat ka spa prathai kila ka long ha gani ka benta ngios ngau na gini ka tin jong blai ka bakran hangi benta ka sngi ham tam na ka sithi ka baning kong jong Yohanes ha ka ba upan kan mau yang i baru ong yang i ko ba i kani kalong ka kubor ba ngi dei ban yo ngau nau Yesus Christ ha ka ba lapan bana hangi blai ulong ka jing shai bat hau om don jing dum satya lada ngia long parlok badu blai Heusi kajing im jungi kalong mar khong pong ngi don ha kajing dum bat ngim im kat kum kajing shisha lada ngia ha kajing shai kumbala ong ulong kajing shai ngia selok bat ki wei pat Henry kajing im jungi kamlong kumta bat lada ngi ong ba ngim le pop ngim ju le pop ngi lam ler ya ladi bat ngi penlam ler ya u ilongi kintin ki bau Yohanes udah banjur na ke benta jungi ngi penlam ler ya u blai lada ngi ong ngim le ngim ju le pop ngi long ki ba hok ngi long ki ba khoi ngi penlong ya u balam ler Yos ngau na kini ke gospel ke bamta ke sngi hagaba kapan kan mau yang i ya ke jing kwa jungi ki breu ya ke jing terang burom jungi ki breu ya ke jing kwa bor jungi ki breu ya ke jing kwa burom jungi ki breu hagaba kumbang ala ong kini ki khlung kim don hok mandu ya laga jong ga jing em namar kim tip ya ke e Henday ngi os ngau na gini tin ke jong blai ke balak kren ngi matagas ngi kamtam na kini ki kini kentin jong u Jeremaya no ya thu lupa layo os ngau ya kasur harama kasur jong jing yam breu par ka jing len nyar ka bakrau ha ka ba
nyitip bagarakhal kawai nagi riu kan thai kabala im ha kipor men barim ha kajutang barim kalayam na kabanta laki khun bat omla shu ban pen en ya ka bakan yam namar babaro ki khun kilayap lut ai bagas nam jongine ki martir ki malui loi kan ai bor yangi bakan pen klan yangi bakan pen skam ya ga jinge jongi bamangi ru ngila ban rat deng khong ya ki bor jong jing sneu ya ki bor jong jing kwa raha jong ngi ki breu ya ga jing kwa burom jong ngi ki breu henry ngin wat ya ga jing suk ngin wat ya ga jing kemen ngin wat ya ga jing e kumbang idang don menta kham tam bang idang don menta ke ne go por jong ga jing suk ka Christmas ka por jong ga jing e ka por jong ga jing map ka por jong ga jing sngo sanai bad ka por jong ga jing yarap lem ai bagani ka tin jong blai kan ai bor yangi na ka por sha ka por Sungguh pangan siam kan bar jing ruai lai spa nyau pau lai nyau not para bagajing kenya junga bajong phi kan long ma pliang hun hau blai upa badon bor baro tu tribe dai chingnya nei ti jong phi na gam ta ga ching ro ka burom ka teng chung u be ching to yang i pa ka balang bu khu chu baro ka wei tu pliang ko trai ngi karpan ye gajing terwa jong ki chakri baru blai jome ba to pen khu ye ki kat ba kisah krihok ya kejing maya jome da kiba malap penman hok wat ya kiba kim tip dau kres utrai jongi Amen. Utrai undon rengkat bat phi Ringkat bat piru o kan tiu ya la ki don no ikan tiu ki shau trai ngi ai ngu yau trai u blai jongi asung hok bat ka dei da shisha kalong ka basong hok bat ka badai ka dei ti jungi barjing penim yangi haman la ka por bajaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khoi ko blai badan bor bat bam jukun leng bau trai jongi u Jesu Kris namar hagas ngi buram jong kani ka jingmaya ka bas ngau phing la ngim la ban yo i yo u ha ka jing long blai pan ban ula pau ha ka jing long breu jongi uta ya uba lakha na bam jukun lakha ya u ha ka por kumta ma enda
ulah lumlang haladi ya kata kaba lasha kentai en pentamai biang ya gajing ya teli jong gajing tau baro marun khod biang ya uben riu balasakma sha kahima beneng kumta rengkat bat baro ki angel ngi ro yami ba da gajing kemen ngi pen bena ubakhuy utrai uplay ki pai kabneng berkabertai kidam dagaburam chungmi hosana sajrong tam en yaro yauta bawan nagagerteng utrai hosana sajrong tam ta shisha melong bakhuy utrai kathamei jongajing khuy baro namar katang i karpad yami to pen khuy pen kentang ye kini jing terwa jungi takba pha yomen sim jome kum jer halo jungki ba kindup kalalong yangi kamet berkasnam jung utrai jungi u Yesus Kristus aga por bladinoy u berlakamon snobha ula pediang ya gijing sha sitom ula sim yo pu berkabai ngu yami ula kedia ya u barlai halage sanran u ong to sim batobam nagane phi baro namar kane kalong kamet jonga ya kebanai ti naga benta jong phi agaju karukom dala ya bam ula sim yo khuri pada kebaingu biang yami ula ya ka lagi sanran u ong to sim patu di nagani phi baro namar kani kalong khuri jong kasnam jonga jong jutang matmai bat bam jukun ya kaban penmi na kabenta jong phi ban na kabenta ki babun ya kaban ma pi ki pom to le ya gani ban kan mau yanga kajing maya jong kajing katasin bagi bam yaudi ukpu ban gidi nagani khuri ngipen bena gijiyam jumi kutrai kadhadu benwan namar kata ngi kipapen menta ya gijiyam jimi pan jungu ngi terwa me kutrai ukpu gajing em ne khuri jong gajing panem ngira nguai dem nama mala nyeu yang ngi kipapet ban yang akman jumi bad ban sakri yami da kabas ngauret ngi karpat yami pangi kibayo benta kamet bagas namu Kris ngilong ibala penyateli ka wei daumen sim bakoi token mau ko traya ka balang jumi ka bala priang asla ka paratai bato penjanaya ka gajing e ringkat baru Francis upa bakoi jungi u Victor lingdo bishop jungi bad baro ke lingdo token mau lemru yakin men ki para senrang bagan thai ki balayo thia bakan men ye gajing mi pan Pada baro ke belak lad no jing snei jumi to pediang yaki sya gajing shai ka khmar jumi to snei yangi baro ngi kerpat yami khnang ba rengkat ber kamaria thai suti bakhu chakmi jong ublai u joseph bakhu ju kurim jong ka ke apostol bakhu baro ke ru khu belapen sobha yami pateng la pateng ngi dublong ki babet banyo bantalem ha gajing imbam jukun banyo ro pendon burom yami lu khun jumi u Yesus Kristus Da u lembat u bata u kan long ameu blay u pa badon bor haga jing along the way jong u men sim ba khoi maro ka buram bar ka jing yaro ju nom la ju nom amen umbala hukum ingi da unong penim bar kumbala hikai ngi tin belai ngi nod banong Upanjang iubahapnen kan long ka bakui ka kerteng jong mi kan wan ka ima jong mi kan long ka mon jong mi ha ka kendau kumbahapnen Tu ai
biangi menta kajing bam jongi kasih Patoma biangi aki rengkang jongi kumbangi ruimam yaki bales new yangi badwad yalam yangi shai kajing penshoy and ray to pelayangi nakabasi o pelayangi ngegerpat ko try neging snew baro ha gajing sebun jome tuai jing sung jing san gi sngi jungi nang bar ji rab ji snei jome ngin laj barabon na kapop parin yo ji ada ne gajing jen jar baro kat bang idang ap kmel ti jing kermen bakoi majing wan pa jo nang panem jungi o jesu christ nara jong me long kahima Kajong mi kabur bat kaburo Junom lai junom Utrai Yesus Kristus me belong ki apostol jome kajing suk ngai happy Kajing suk jonga nga ai happy Wat pe jagi pop jungi re junge jonga balang jome Para jing sebun jome to aya kai ke jing sup eteli ke wei kat kum kamon jome mame uba i merbasen syar junom la junam Amen. Ka jing suk jong utrai kan don barabor rengkat bat pi Rengkat bat pi ru we terwai kata ka jing suk i wei ha i wei pan ka jing suk bat pi Ku khun lang brod chung blei me bakit no Ikipop chung apratay to sngaw sin ay yangi Ku khun lang brod chung blay bakit no ikipop chung apratay apratay to sngaw sin ay yangi Ku khun lang brod chung blei me bakit no ikipop chung apratay to ai ching suk yangi Akmi ukun lang brod jong ublay Akmi ublakit no yakipop jong kaprathai Suk itu yakibalakot ka jing kawai jong ukun lang brod Ku kran ngam long pasong hok manwan ron mapo kaying chunga Henry shuong tang nagaktin kamen sim chunga kan sakyahi Kasla lai pupra Ka komunion mensim Ku jisu junga Ngangis kem mamidon teli Haga sakramen mukui jam gaduan Ngaye yeme nalor kie baro Bat ngatrang menuan hapo kemensim junga Namar pamanta kumni Ngamla menpiang yeme Haga sakramen bakui Tuan hapo kadonut junga ha kecilong mensim ngapiam yami hala kadonut bat ngapin yeso iladi panmi watsya bangan klat shu nami
Akmi yagitu kibala siuspa kum uso nengkong. Na preng kibriu na kabenta ublay bat ukun langbron. Kini kibut yau kun langbron kat syaba ulay. Tungin ya duai. Tuai ko try ya gajing penem bakar hai. Ha kirungai jomi. Kat ba kiyo priang ya gajen ai bakantang jomi. Ha gane gasngi burom jong gitu. Kibom patla ban pla. Yau kun jomi dagaktin breu. Henry ya kiba la pen pong pan sngiat. Dagajing ai beneng. Namar gajing ka yo. Dau Chris utrai jongi. Amen. Trai undon ringkad bat pi. Ringkad berpi. Lay badon bol baron kerku ya pi. Ukpa baru kun baru men sem bakoin. Amen. Oleh suk hagajing jong Chris. Is ngongu yaw blay.